bakla jong tip ya ka jing sisa dadu menengala ong ba kumubri ula bandon kaduna ka bakla ringin ya tewi ungile kuno ngim nang bale re ka dei ka jing keren bakla itu ki senong ki ha ka rai nang tung hima khairim ribhoi district east kasihil Meghalaya katkum ki letterhead katkum ki sil ki kot ki slado baki briu jongi baro hagi tu ki senong baro artali ki kwa bandon batkum magalang kalong manta ngi burom ya gari bhoi district kala yarap yang ngi bantuyo ya ki ape ki kismat ka ki ration ka ki jingdon kam baro NRTS baro ka jing mantoi hagi te ki senong dei da Meghalaya Katuga jing keren jong urutun kan song di puti si ministar kadai ka jing Meghalaya